Shwa bangin sedang ya ke khubor, ni Kyrpad ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo kloy ki khubor na ke jylla. Jingiakynduh bakilat pathai khubor menekan Tarik Nohprah Kum dkhot jong Maitshaphrang Movement hapoh jingialam jong Convenor ke seng Bah Michael N Syiem kila pynbna jingdawa ke jong ki nak sorkar jylla ban Ithuh Noh ya ki khlawait kynthei khasi Jaintia Phan Nonglait kawei na riewshlur ke jylla. Haba kren ke jingiakynduh lang Bah Michael N Syiem mula ong bakat kum ke history jong jylla iwe ke Phan Nonglait ladon benta hakatama pedeng ginong India ke sorkar pareng ke belajar nadu snem shihajar praspa at pandai hadu shihajar praspa lai fulai. Shushu lai thu baka Phan Nonglait shimet hik ladon keti hakaba penyiap ikilai po arut kshepai nongshun jong ke sorkar pareng bat de maka keplai lek persyak ringkat bu Tirot Sing Syiem. Banyak daya kari baka jaj benre na jing syak thombor lemba jing sensyar ki pareng. Bah Michael Syiem kumshi benta jong jing rakhi ke jing dap shispa nyu pu arsnem ke jing yap ke Phan Nonglait ula Kyrpad ek sorkar pedeng bat ke sorkar jylla ban Ithuh Noh ikan Tarik Nohprah Kum ke Phan Nonglait is definitely among the unsung heroes who played a crucial role in India's freedom movement. As the first female fighter who assisted Tirot Sing Syiem and his warriors, she is considered the first woman freedom fighter who countered the British forces with tactical inputs and guerrilla tactics, according to Ratan Bhattacharjee. The war that Tirot Sing Syiem led against the British was more of a war of swords and arrows versus guns, he added. Phan Nonglait's role in the freedom struggle is no less than the Rani Lakshmi Bai of Jhansi. Lakshmi Bai of Jhansi in the year 1957. Namun kini kawan hadir jongga jing simbenta jongga Phan Nonglait. So apart from her active role in the Anglo-Khasi war, she was also instrumental in the killing of 32 British soldiers. Katkum jing siam jong dkhot balathuh du Pak Daniel Stone Lindo, Supreme Court lawyer. Observing her 172nd death anniversary, the Maitshaphrang urged both the Government of India and Meghalaya to give due recognition and prominence to this unsung hero and observe the 6th of December as Phan Nonglait Day, highlighting her contribution and sacrifice, and also by instituting an award in her honor. Kumbakile mo Tirot Sing Kyang ba patugan sama ini semua ba what your contribution to Phan Nonglait do they ban recognize. The Maitshaphrang has staged a street play titled drama jong Phan Nonglait kini dihidur tiba tu akan street play ini penlekai. The street play titled drama jong Phan Nonglait in many localities in Shillong and in Nohprah village in 1994 and 1995. Jing persang jumi banyo ya recognition ya Phan Nonglait ya tho ya ai ro do jing tho sa speaker assembly ba met ba lindo ba in pursue me nak leng kum Convenor ban pursue ban government of India ba state government ban Ithuh Noh ya Phan Nonglait kum kawei ni freedom fighters jong jylla jungi ke hadin bang la tho iba met ba ila ai su kawei jing tho su MLA jungi ba adul ba nongrum ban pursue nak leng jungi nomor ba iru de konsul MLA jong ga menghak konsulsi ni te hari ni kasing iru ide banwan lang ila phone mentan jong ba insawan ba inside update kini bi pursue ni ka poi hak adu kenu ketan nama kumuyo sungi mentan ni ba met ba la poi sui ba sanbor sulai Minister of Art and Culture di bantega bat ka Ministry of Art and Culture lor kani ba
Adelbert yung ba ila budin ni ya kecing start juga government nomor ke government ngitip ba mo ko mangijo ang ba daw pai ba nam tau pai ba ban lembau pai ba ti kham tam ya ke diti jong ke government ka long ba kan yo ya ka ban benta kan yo ban bu lam benta jong ni si le da ba shuwa da ba shubu te dormot le kongsan ka long ba de ban itu le ban ta special recognition na ka benta ka ni ka riwele mo ka ba yen moroi kum kolong kami ba le khon kham tam ya nam suppression nam da injustice attitude jongki British hati ki por ban pene ka daw ban pene ka ringyo khatam ya kilong kami ka bangi ko bujak benrio ni borong ban ninyo kerpang ya ka po jalam je Convenor i Bah Michael Syiem masuk komen ba ko ka kenhon kiyo ya ka ban budin khamtam habade ban dawa nak sorkar makom no ban Ithuh ya ka wei na prengki riwele ko wei na prengki kynthei mo kilong kami we ko na ki por ki British period haka je ki na ko banta ko British nam ta po jylla jong ka mujik sen sha jong British jing sha nyon bin ke jing sha le bin ke jing sha thombor ke jing sha bat bor jong ki long kami mdei ta po ka hima jong ka nongklau le ge haka state di prokoi po ka khasi Jaintia tadi halor ta nongrim ko bangi ke de ka banta ka kamram ke deiti per ke jengker kli jongi kom ki long din mengin budien khamtam kachat budu ko Ithuh ya ta ki riwele kita ki riwe khun kita ki bedon kita ka Syiem ban khun na ka banta ban pene ya ta ka borong ban pene ru ya ta ka jinglong ko machat budu ni de ban Ithuh kerpang ban idawaru na kalian ka sorkar bahkan Ithuh Noh mardor khamtam ha ban Ithuh ya ni ka wei na prengka noile ka Phan Nonglait kum kawei ka freedom fighter kum baki wei ru klayo ya ni ka jing Ithuh ani ka status ko ba nakalian johar kum membeli ngai kren badi ba sanbor honorable minister jong ka art and culture ngai kren badi na budin ban mi ru ila simkhya ba ngits kan makan ru kan don no prengka kalman no ta ka benta ban urlong ko ba ni ni ka singi ba kawei na prengki long kbe jong ka jat ban ru jongi kan yo ya ni ka status kum ka freedom fighter kata ko ka phan ko ba kongsan do ko ba dom kam do ko ba ngi Ithuh ya kini ki riwele mo ki de ki long kme na ki riwele kum ki Tirot Sing ki kyang no ba perkui ko mo le Ithuh ya ki ngi kwa ru ba ni ka singi ndo tri ko ba ri ka singi shispa nyo ko arsenal ko ba ngi kemau ya ka jing do no ka Syiem jong ni ka riwele we na preng ki long kme ko ba ngi de ban Ithuh ba kum ka sorkar ka de ban ai no ta ka jing Ithuh ka ba kerpang kana ba ni ka singi kanong jing sa jikan mau ngi ka pateng bari ki pateng ki perawan si kan bu ka si shuti ko balik kan ki wedi si jong ki wedi jong kacau no bari ka de hlor ta kanong ri ba sorkar ka de ban Ithuh ba kai ki jingdawa ka jungi kai ki jing budien jong aku mamri ba khamtam ya Maitshaphrang Movement hapoh jalam ju Convenor Bah Michael Syiem Bah Michael Syiem kalong ba ni de ban pentikna ba sorkar ka de ban don ki jing Ithuh hamtam habade ban ban ai ban announce ngan de ban declare yani ka singi ko ba singi chuti ban penken mau yangi ka pateng menta ba ni don ya kata ka deiti ka bangin borong bangin Ithuh bangin budien pat ki kam ki mati na ko ban penim ban pene ban pensa ela ka jong ka ban